Ka ri India kam dei kaba duna, kam dei kaba kom, kumba nga ong ïa phi ba ka ri India jong ngi ka kwah ïa ka jingsuk. Hynrei lada kano kano ka ri kaba thmu ban wan ban attack ïa ka ri ka jong ngi, ka ri ka jong ngi ka kloi ban pynbam khyndew ïa ka Pakistan. Pynduh jait ïa kum kine ki kam riewkhlaw ki bym don shuh ka mynsiem ïatip lem ïa ki para briew. Terrorism cannot be unrooted. We have to go deep, and to go deep into finishing terrorism is through dialogues. Indian Armed Forces don't need any citations or explanation for their bravery. So this is our time. No matter which caste you are, which religion you are, as long as we are Indian, we should give our left and right hands to our Prime Minister Narendra Modi ji and to our Indian Army. We salute them. Peit ïa ka program Street Talk, ka jingïatai halor ka phang yn ym ailad shuh ïa ki kam lehnoh ba kyrshan ka Pakistan. Ha ka 16 tarik u Jymmang, ha ka por 5 baje janmiet, ha DD Meghalaya bad ha ka YouTube channel ka jong ngi, kata ka DD News Meghalaya. Ki nongshim bynta ha kane ka kynti, u Lieutenant Colonel Retired u Bah Martin Khongmen bad u Bah Rudy Warjri, u former ambassador.